Hagane kapor dap da gajing sausi ka bakrau ban yosngau ya gajing klatno jong I badeng HS shla u bolong u ex MLA ex minister I bolong ru ex CEM jong ka Kashil Autonomous District Council gajing du no gajungi ya I badeng HS shla kalong shisha gajing du ko bakrau ya gejelahi barok kawe ilale shibun ki kamba ha ka bakum unong yalam ha ka san perthe ila ya khuntung nagabanta ki isu ki biade bat kari bagajai penrio ila don benta shibun ban kentiu ya gejela gajungi ila don shibun ki benta ha ka ban penne pensa ya kriti dustur hapo kene gejela gajungi ila don shibun ka benta kumno ban ai men sim ban thau ki an nagabanta ban yada ya kene kari ka bi gajungi ila don ka benta kum u MLA kum minister kum deputy speaker hapo gejela gajungi ila don ru shibun ka benta ba ino senyang lengba kum u chief executive member hapo ka Kashil Autonomous District Council kini ki dinjat ki jungi ki dei ki bansa shijungnom aga jai benriu ke jungi bat kani ke jingdu no ke jungi ya I ba shla kalong sisa ke jingdu ke bakrau ya ke jela bat yanga shimet ru ngasngau wat lada ke jing kedu ke jongai I kalong thai por ba khndiat tang hakikat tu kan por hendrei ngalayo shibun ki jing hikai na I bat bangangai scam ba kitu ki jing yalam ki jungi haki por ki balalek kan long sisa ki jing aiman sim yangi ki long menta bat ha gaju ko por ngapha ru ki jing snolem ya ki bahing ki bahasem ki jung I ya ikong beri kurim jung I ya ki khun ki jung I ya ki siu ki jung I ki bahing ki bahasem ki kuru ki kha ki badon ki jing ede ajan ajangai ru nagaliang ki junga ngapha e ki ni ki jing snolem ya phi baro bo bleun ai ki jing jathat ya ka men sim kajong I madeng HS shalla bat ngangit scam ba ki baro ki ba I lale hasla jong ne ka perthaya ka por bi dang don kan long nuksa ka bahana ka bentai jong ki bai pat bat ngi scam ba uble unang penmi shibun ki shakri ki ban shakri ya gari ba gajaj ben riu kumba badeng HS shalla ila shakri ya kane ka jela ka bi ka jongi ngi scam ba uble un ai ka jingjat hat ya ka men sim ka jong I kuble shibun ka jingklat no jong I ba HS la ha ka nyu tarik ubnai naila arada ai pho kalalong ka jingkendit ka bakrau bat ka jingdu nong ka bakrau om tang ya ki bahaying ki bahasam ka jong I bat kungjuru ya ki ya kari ba ka jai jendri ka jong I nyeladu ya uni orang ba uba layalam ya ka ri ka bi ki jongi ha ka por ka bai long kum u nong mi khmat pai ba bat nagaliang ka jonga ka ka por kum MDC jong ka nong po constituency na pha ya ka ni ka jing solam rangkat bat ki pai ba jong ka nong po constituency bro ka wei I pha ya ka ni ka jing solam sha ki baying hasem ki jong I ya ilok ki jong I ya ki khun ki jong I ki badan ka jing ade bat I ba hakum ka ni ka por ba ul o ubadum uwan ban ka hagaying kasem ka jong ki ai bo ble ka jing suk kun ai ka jing pentengen ha ka jing kasem ka jong I bat ngasmur uban ong ba iba HS la ma ka por ba inang long kum u nong mi khmat ila long shisha ubriu uba ai lut IT lut ila de ban tre na ka benta kari ba ka jai ban riu niyo I ba ka por ba I long kumusiem hapo KHADC nilai I ya ki an ki babun ka ba ila persang ban wanra ki balong kum kalat jong ka jinyada na ka benta jongi ki jai ban riu ritpat ha ka ba ila persang ban wanra ban ai ya ki an ki ba yade bat ka jai ban riu ka jongi kene ka jing persang ka jong I ki don ki balala ban urlong bat ki don ru ki bompat semala ban pen urlong inge bagane ka jing
kani ka mensim jong ka jing shirhem go jong i ban syakri naga benta upai ba ban wanra yaki ain naga benta ban yada yakari go jai ban rio kan sa jing kan mau bat kan long kadang naga benta ke jong i gelong din bangin bot ya ki dinjat ki jong i khnang ba kari ba gajak ben riu ke jungi kanam dan hapring ke jingma ban ni kermen ru ba ke jing persyang ke jungi kanang ai mensim yang ni ki longdin ha ka bangin yo ya ke mensim ke jungi ke ba idon na ka benta ban trei na ka benta upat ba ban ai tilut na ka benta ke jing bah jong kari ba gajak ben riu nama kata ai ba ke mensim jong iba HS la kan yo ya ke jing jak than ka bom cukut haka keti ke jong penderat kubli sibut